haka khatsau trik nai wing arhajar arphulai kinong trei jongka accredited social health activist Asha ki bahap hapo kalama jongka Meghalaya Asha Worker Union Southwest Khasi Hills District klemi pat ba ki spa ngot ban penlong ya karali ka bajai jai harengkat ki banner bat ki plakat bat ru ka jing perta bandawa ya la ka jongka hok ya kani ka jinya pat ba jong ki Asha la sedang nala DC office la lausang bala penkut hapo ka dorbar hall mau kurwan Shu la ong ba kani ka jinya kejat jong ki Asha kalong kum ka dak ban penpau ya ka jing bam hun halor ka jubab jong ka menteri ka kwat ka khya ka kong amprin lengdo ha ka jingkran ka kong travel nas palyar President Asha Southwest Khasi Hills District kalau ong ba kat ba ka menteri ka badai pet ya ka kwat ka khya kum juru ya ka sorkar jela lada kampat la ban pensyai kat kum ka jing dawa jong ki Asha kinang penjor ya ka jing ya khi klambu upor bat kandang yai beteng nang ni syakmat daga basange trekam terhadu benda penbena da kumui pan ha kani ka jing lang la sakhiru da ka jing wan kershan lang kisang bahalang baper kibakan thop ika KSU HANM HYC nangta ki menteri shnong uba polan so pho rang bakur rikhan dengdo sakwang bat kiwe yang sejisian iklet ikum klet la de be ide I health minister be de pet de state hi prokowai reke ke juba ko jongi bi om mangale ngale bahai ki Asha hapo ki jakala jong hapo ko constituency la jong ngale bah habak kitip abitip ki Asha Meghalaya Asha Worker Union ki wan na gabanta jong state prokowai to snap ni jing jong ki Asha berobadan berobat state om tang jong kala kra om tang jong constituency jong I dengar na kata kadang ngano I ikum kelet ilali henrei I perkhat baik bangang atrai tangan tak jong ki Asha jong ka lain kra le ne constituency jong I ke bai don na kata kadang ban penklet sagawai ke poin ngaku abanong I hang ni ba in page ki khubor ki news ki baling ba jong ki press ki media ki bang I hapdeng jong ke jengya kran jong I bat I kongan pring ibadai health minister news now ya kejengkran ke bami ba kat yang ni kejengdawa jom ki Asha ngin namla ban penbiang namar ba ke Meghalaya hi ke duna ne kamdan kata kejeng penmi ke pisang ba biang pendap yang kejengdawa jom ki Asha henrai ha pangi phai pada nama kamdan kita kilat penmi pisang kata kami nang ta chuchu ngiong ha bingi compare ba kiwe state kum ka sekim ka Ashi pho hajar ina yo da kejeng tho da notification na president jom ka Asha hapo Sikkim ida yo ada kajing thoa ka basio banaka liang jong government Sikkim bi ka Ashi phawa cha tingkai ki Asha ngiru ngidang perkhat ba government la jong ru kala ban pet ke jinon kam jong ki Asha ngim ong ngim dawa na government bakan ah bush phawa cha tingkai ki Asha hapo Meghalaya henrai ali so pengkiu tam tendiar ru ya ki jinon kam jong Asha ba kim pat snow down kei ke bai kira ni kong ampuri yong kumno ba kajing Shakri jong ki Asha Bagajing syakri jong ikum kia mele ngilong kum chun mangi syakri kapan ba to hatto kia yo ya ketua ko yo kia mele de na kata kata wang ikam amprin haba ibalong kum ihat minister di panzo thum bhai ke ding jing kum galong kami bak sashi sen ngwa ba no higin phai ni khobor blada ki ni banani teo blada tang ya kinong di drugs ki bom ki ladi ki bi si ka mak la jong Kibam kiba kuat tang kicing pendoa ya le ban penhon kicing kuat brai ya kata kicing kuat brai ke besnia ke malah jong ke government jong ke Meghalaya ke pelon do kendai kror ban ke dawai ya kinang di drop henrai ki
jang kapor covid kiba sacrifice kibom tep langan em ngan yak maya iklinti ya jong kajing ya balik boy kinong kha kinong pang ngitep ngi kanjai ko jing em jong giru klam da por khat nang da jing em la jong ki sacrifice nang da kinong shang shnong hanrai ban sil tang ya kata ka benta ban pendap ki asharu ka government ko ngamla ka government Meghalaya ki ngamla tikane ka de benta bat ngi dang issue shu hiru hikikat tu kat ni department ni ngi namla ban ong ban je na mak ngim dan e kata ka benas keti ndai issue pet tang ki ni si khobor ki bala ka benas ka jing khayi tu do yong ngim tep kai ka ban je yo i be ni namang na mang ki we ki yo te balai ki asha ki ni yo ka jing khayi tu do yong ru ka dan ka benta ba ka government ka yo ndai balai ken ong la ban penda bagi jeng kam ki asha po Meghalaya po asnam nang ta shushu ki dan kata ka pisa ka bansir ki chairman ki co-chairman ki vice chairman ki deputy chairman ngimtep kata ka jingle bahal nang ta contribution jung ki chairman sika imlang masalah ngim la bantep ta ki sir ki lak tengka ti handai ki jeng kam jung ki asha balai himla penda ba kaktir ke jong ki badan nang aisyu andai ki badan nang kanino denem ti kaktir ka bakado nga kwa ban kran hang ni ba ngwa ban ka bat ya I kong ampuri ni beri head minister si sien ngong ba ngitip biang ka Meghalaya Asha Workers Union hi katip biang ba lada I kong ampuri ni beri head minister isno tho idan ka bon sno tho ban susun elam ya ki asha jong ka Meghalaya ila banle kum kalong kami bat kum ka minister jang ka health department ila banle la da iman la daidan ka mesiem baidan ka takaman bangade banle bhai ki asha ki basumar ki bagi ki asha ki ba pet ka kat ki asna mat haw ki asha ki bajulit ai dawai tv ki bajulit ai ki jinan kam jinong song snong ki basong thaw mundai tangi kita kinong song snong ki bahayem bahsan jong ki MLA jong ki minister po ki snong mana jong jaka kini ki asha ki belit ai ban shakri kini ki dawai ban ai dawai kini ki nong pang ki nong sidom hapok nong kathang kani ka banta ka bakhat doi bagi gerpat ana kaliang jong Meghalaya Asha Workers Union hi bagi dan kam ya ikong ampri min so tho ya kani ka banta kom ka head minister bagi te pabiang sa isien ba idal ala idan kamon ila banle ya kani tang kini kin tien bagan dia fresh bon keren han ka po ngali kunduk markhma ya kini jingjia hasnam arpo buai hasnam arpo buai manbai Dr. Sailo ila klak manga ngalap kit ikam ratba abate silong kam silong tengal sim dawai banga pangkhawa na po bethani hadin kato krisi la phumi pulok enga ngai ba pulan ka pau kerteng thi po ka TB ba phi hapan siong karantai Hapan siang korang tanya mana tak apa. Bat ki prok dengan lain musang lah. Yang lain ke bejia ki Asha ki lawan hing jonga sulong. Yang ba wat mi isu lain yo ya pet berkibrio. Ki Asha dah kini ki riam mujong ki. Ngasio khamli mulu mala nak menor sulong kumni ki riam. Yuan mi asal haying jonga ki yang ba wat mi isu na yeng yo ya pet berkibrio. Tengong kong pili hiyak na gawai gayeng siya gawai pet gayeng atau mbit ya bi le em kong ba kaban se ka thom ya ka sang mapi ki asya pidon hak tak lanti ke baong kaban se ka thom ya ka sang namar ka jingtok namar ka jingtengan pikit ya ka kalangkor ka responsibility na ka bata ka jat penriu jungi ngai ba